megalayapost.news. Kinong yalam ke BJP Kisan Morcha na kajela rungkat kinong song kathay nong po menta kasngi kilashim menta hakaman kibat kabadai ka jingkran menteri rang badu kari Narendra Modi kabadai ka sien kabashispa laipo kabaula kran shikipajba halor ki kampen roy balawan ra da ka sarkar NDA kabatrang ban penlong ya kari India kum kawai kari kabaklan ha ka perthai ya kani kaman kibat la penlong hagladen towa hol hanong po kabadai ka office ka state BJP Morcha balashim menta ru hagani kasngi daw state president ka BJP Morcha uba Durut Majau State Secretary uba Don Nongbri State General Secretary ke BJP PS Tour lembat kiwei kino yalam ke BJP bat kipaj ba kumbalapan pau da kiti kino yalam ke BJP Morcha long bagajing penlong ya kani kaman ki ban kadai ban pentip sya kipaj ba halor ka jingkran menteri rang badu kari Narendra Modi bat ka thong jong ka sarkar pedeng ban kenti wela kari leng ba ka jing penteri kam ya ki kampen roy ba pher ha kari kela ongru ba ka sarkar BJP ka angnut banis nok ti lang kipaj ba nong song snong kari ban penlong ya kari India kum kari ke baklanya ke prothei bat na kalyang ke sarkar kalapai kemat syabaro ki kampen roy kamtam na kebenta ki samla banetrei lang na kebenta ka jingjob jong kari shushu ya kani kaman ki ban lapen nongru ha East Jantia Hills ban ru hanong stoin balashim talang da ki pajba ban sngap ya ki jingkuran jong menteri rang badu kari Narendra Modi menta kasni ngilaya don lang banle ya program ka baide bat ka man ki bat ka basis pa life ho hakani ka man ki bat nakaliang jong prime minister ulapan pau hakabeide bat ka startup kamtam eki kena samla di kumno ban sedang ya ki kam ki jam kamtam ulapan pau ro hakabeide bat ka eco kabalong third largest in the world eco startup di lapan pauro hakabeide bat ka jing le khoj khamtam ban pen khoj ya ki kiwa nang tang khamtam ban pen khoj ya ka snang ka thau khamtam ban pen khoj ya ka yeng ka sem di lapan pauro kumno ba ka jing sedang ya ki kam hakabeide ka kam rep kam riang hakabeide bat millets wala shna ya ki jing bam mandi di kani kate kalat kamtam yangi kinong song snong bangin tip ya jinglong jingman jong kari India hi berkawai tengi kerpat ya boro kinong song snong jong ka Meghalaya ba kin attend ya kani ka program ka basait lang ha ka tayo ka bakhadu kenapa kin tip syapang ka imlang kasalang haka jelahi borokawai haka rihi borokawai menta kasngi ka arsan tarik menam nakong archar arpun riu nakaliang ka Kisan Morcha BJP ka ai kublai snem thamai ya phi barok kinong chung chung ka celami khalaya barok koi ni airu ka jingkor khu kordo ya phi barok ba pinyo e kamet kapat ka koi ka bakhya ka kamai ka chi ka koi ka bakhya ba ka cela ka badon ya kata ka jingrospa ha kinu benta tena kalian ka parti ka chungi ngilaya yo kata kasni bani syong ngani program ko bede ber kaman kibat ka ikani kaman kibat ka de kata ka jingkren chung prime minister Narendra Modi jingmot chung kini kaman kibat kalong ba jingkren ka balong nado ka mansip ban panpau ya ki badon ha ka do nut jong priu kata ka de kaman kibat tena kaliang prime minister ngi ula kren halor kumno bangin wanra ya ka ri ka baklan ka ri ka badon ka jingkermen na ka banta ki nong snong jong ka cela bat ka ri ka chungi ka ri India brokawi tekane ka de ka jingkren jong prime minister mata kasni tingilayo i bangilayo sngo ba ka jingkren chung ukalong halor kumno bangin kentiu bangin wanra ka development bangin wanra ka change na ka banta ka ri bangin wanra ya kani ka ri kechungi bakan long ka nation ka baklan ka balong very strong in every angle kani ka de ka jingkren kechung ulakren sibon halor ka biadei bat ka rep karyang halor ka jingkren kechung kolong halor kumno bangin kentiu kini ki skill development kumno bangin kentiu halor ka koi ka khya kumno bangin kentiu halor
ki benta ki we pat ki program ka bangila man train na ka benta man kan tio ya ka ri ba ka chat bende ku chumi te kene ki jingkran chu kalong ka ba ai man sem yang i kum kinong snong chong ka chala ba kam tam ki ri ba ka we namar ba ban kio ka ri ba ka chat bende ka shong hangi we we ni ha bandon kata responsibility ni ha bandon kata ka jingkit klik banang ni shikmat ni dei ban kendit thia ni dei ban il chung kari bu chung cai ban riu la dan ni kwa ban yo i baka pateng ke chungi kan long ka pranai kan long ka badap ke chung kermen namar baka ri bu cai ban riu chungi ka syong ha ka kti bat ke chung trei ke chungi nah ka bantak ikon ka pateng ke chungi te kan ke chung kran chung Narendra Modi mata ka sngi kalong ka chung ai chung kermen yangi we pe we no chung snong banang ni syakmat ni dei banon kata ka responsibility kumno bangin trei kumno bangin i yal chung kam kumbang layo i hang tu ba nakaliang ka sorkar kat bala ka kayarap pan kantiyo halot skill halot kuno bangin sengkam senjam kuno bangin wanra ka nation ka baklain bor kuno bangin wanra ka khoi ka suba kuno bangin la pan wanra ya ka roi ka par habaro kiliang hawedei ban kuno bangin kantiyo ka ri pichat pandri ko chuni tenang ne sikmat ni hap bandon kane responsibility nakam ta kuno bangin kantiyo ka ri pichat pandri kari ka ba kari ka baklan ka syong hangi we no bangin i cho kari ba cai bener te tang ini bat ya kari ka man ki bat mila pas ngam man la u benai chi sen ha chi benai te kini kan long ka ching ai ching kermen na tai we no so chong chong kari dia kublesi Meghalaya Post.news